Banang perhem syu ikaminsim idri Jaidbynriew berkumjuru banlong kasti ba jong ka Jaidbynriew ka jala Meghalaya the Confederation of Ribohoi People ka blakinjo shakalingkhu snem ka ba arpasan snem ha ka jing Shakri ki pat ba bar ka jala Meghalaya ha ka arpasan tereng mentau benai kala yo pat ben Thymmai ka lama jo ka seng da ka ben hap no ka lama barim bar ben her da ka lama Thymmai ya gani ka jing pen her ka lama barim But jingpen here ka lama ka Thymmai jong ka Corp la pelong kerpang kum shibenta ka Jingrakhe ka lingkhu snem jaga Jubili Rupa jong ka seng ha ka bala pelong ru ka Central Executive Committee ban ya theria tai hlor ki mat ki jura ki bakum ka seng hi ka don ban yeng rasong ban nang penjanai ki kam Shakri pa ba ka Jaidbynriew bar kari ka jala hi Brockway ya ka ni ka jelang la pelong ha yeng dor bar jaka nongpo Ribohoi district Lawan ban aimen sim ya kani kasngi do ba SSR Kharbabon u principal ka Ribohoi College ku Mukongsan u ba Doris Sulen founder president ka Corp u ba Bandari dan Tathiang president u ba Marcus Makri general secretary u Gersham Hart vice president nalor ki president ber kinong ket kam jo ki circle ki zone ba pher kalau mana kalian jo ka central body ha ki por ki bang sawang Bahkan lain ban jurut cua sertifikan tiba pila kedau mentak kata sana Northern Ribohoi baca Western Ribohoi saya jirang mauti bat ikan omden pelak ban jurut cua saya kata tang ya kajing don kam jong Gibriu ke kajing jong ki bat ki gila bat pila penjara kata Kaweh Kenapa Gibriu gila macam ni ya kaseng jumpi. Kabar haju ka poru pilih ban jurit ya ki kon samla ki ba koloi ban wan syakaman. Ban kesan ya kaseng jumpi. Bat hadin kata anda pilih lumlut ya ki jingdon kam ki ba pidon kam nangta pila barsem ya ka zone jumpi Siya gitu di atli. Maka jing klaim hi jong ka central body kasyong kajing klaim jong igre. Habakren bigla patai khubor ba Bandari dan Tathiang kamu presiden ubarang penteluni ki kam Shakri jong ka seng ulai thuru ba jing thmu ka bokongsan jong ni ka jelang ka bla pelong ha ka ni ka sngi kalong ban ya theria tai halor ki mar ba pher ki ba ka seng ka don ka benta ka kraw ha ka ban Shakri ka dong ka than kumjuru ban nang pen klaim ya au kinjri ki jing tre kam ha po ka seng da ka ba pen so the ki shna tre kam ha ki shnong ki thau bar ki khon samla Kamtam ki than dong kendong. Mentang si di don sipun ki isu me kerana kaseng kamtam Kaweh ka imlang salang kalong ba ngin pen kesan ya ngin pen khanye ki yeng sam mo kamtam ki member ngde ban le kam kaya ka jingem ni haban long ki tak ki rishat ki bas kam me ka yeng sam kata gari ka isu ka ba don kam ba ka bare ka norim ka bang don kam ba ban ha imlang salang